Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. U MLA jong ka Jirang Constituency Bah Sosthenes Sohton, ha ka 23 tarik Kyllalyngkot 2025, u la pyllait paidbah ïa ka kali kit Nongpang kaba u la aiti sha ka Rural Development Committee Narbong Circle ban ai jingshakri ïa ki paidbah ha ki 14 tylli ki shnong kiba don ha ka thaiñ Narbong, Byrnihat, Ri Bhoi District. Ïa kane ka kali kit Nongpang, u MLA u la pynïoh lyngba ka skim Special Rural Work Programme bad ïa kane ka kali la buh hapoh ka Urban Health and Wellness Centre kaba don ha ka shnong Narbong, khnang ba ki paidbah kin ym lah ban pyndonkam ha ki por ba don ki kam ba kyrkieh.